kerpat, bayangi kiba pla, ba unong suspa jungi, ulong ublay, bat ubriw, en penlong kiba bit, ban yok ban taru ha ka jinglong blay jung ubay em bat san sharing kat bat me, ha ka jinglong kaway jung mensim bukut, ublay junom la junom. Amen. Kajing pule paningkong, kajing pule naki kitab u Isaya. Hagito kisngi utrai ulakren ha uahas, topan kadak na utrai ublay jong pi, ay kata kan jiliw kat kanyamra ne kan kenjang kat kabeneng. Henry uahas ulapai kitin, ngan ompan, ngan om tenju yau utrai. Hangta ulaong, dosa skor menta, kaying udabit, pempat ngia ban pensalia ya kibriu, ba pensalia ya ublay jongaru. Te utrahi unsaai kadak jong pi, hakmi kathei suti kan pun, bat kan kha ya ukun, bat kan khot kerteng ya u Immanuel, kabamut ublay udon bat ngi. Haya selalang Henry, unsa penlum, haya say kanya Henry kan ompoy da naba ublay udon bat ngi, kaktin jong utray. Isergo iablay. Sam saupo nakanombar nyospa arkuwe. Likat sankra bat kendai kata. Kajing pule na kisiti siya ki Hebrew. Ko para
Kamla satia banlong bakas senam ki masi kertong bat ki belang kan weng no ya ki pop. Kumta haba ukris ulawan sya kene ka perthei ulaong. Ya ki jing knya bat ki jing terwa mem siam lamon. Hendrei melapan kre ya kamet na ka benta jonga. Ya ki jing aingu thang bat ki jing knya saj pop. Mem siam las ngau bha. Te ngalaong. Hakmi ngalawan ban le ya kamon chung mi kublei. Kumbala tho sapang jonga haka kitab. Haba uang haning. Mem sem lamon lemnes nga bhaya kijing knya bar kijing terwa. Kijing aingu thang bat kijing knya saj bob. Ya kine la terwa kat kum ka ain. Nang tapat ulaong. Hakmi ngalawan ban le ya kamon chung me. Uweng no ya kabaning kong. Knang ban seng ya kabaar. Bada kata kaman lapan kuat yangi da kajing kenya ya kamet u Jesu Kris tang sisien bar si junam. Kaktian jong utrai. Isango yaong le. Ya ro utrai u Kris Jesu yang joy bersiap ka gospel jong. Kaktin kelawan ang dobat kala syong sabat ngi. Bat ngi layu iya kaburom jong ka. Ya ro utrai u Kris Jesu yang joy bersiap ka gospel jong. Utrai undon rengkat barpi. Ringkabat hiro Kajing pulih ni ka gospel bukut kat kumbu Lukas. kaburam hame ketrai. Ha kata kapor lapa ayu angel Gabriel na ublay siya kasnong ha Galilea kabagerteng Nazaret. Siya kaway ka suti balay tektin baduway ubriw ubagerteng u Joseph. Na kajad u David. Berkagerteng kata suti klalong ka Maria. Ulawan siya ka bat ulaong. Kublay kabadap da kajing ay. Utray udon bat pi. Henry kelak kuslay jengmut ya kata kajing ong. Bat kelak perkat. Kamut ayu kata kajing kublay. Te u angel ulaong haka. Wat syapting ko Maria. Naba pila siyam jing ay bat ublay. Bat hakmi. Pin sapun hak kepo jung pi. Bat pin sakha ukun. Bat pin sa ay kerteng u Jesu. Un salong ubah kraw, bat en khot u ukun jung ubah kri tam. Bat utrai ublay un ay u yaga kets iem u David, ukpa jung u. Bat un sasen syar halor kaying u Jacob si junom. Bat kahima jung u kan kutsu. Kamaria kelong ha ongel. Kumno ken kene kelak banlong, naba ngamdon utnga. Utaw angel ong haka. Umensim bukut un sahir halor jong pi, bat kabor jong ubah kli tam, kan saka serngiw ya pi. Namar kata, ya ukun ubah en kha, en sakot ubah kut, ukun jong ublay. Hakmi kakur jong pi ka Elizabeth, makaru hala ka jinglong temen, kelapun ya ukun cendrang, bat une ulong ubanay bahan riw, bat kata, ya kabala nyaw kabalengki. Na baha ublay omdon ay bumla banlong. Bat Maria kalaong. Hakmi ngalong kasakri jong utray. Ay kalong hanga karkum kaktin jong pi. Markum ta u angel ulalit no. Ka gospel jong utray. Kajing aroy me ka Chris. Kuhamen ko para bait ha utray Jesu Kris. Menta kasngi kadai kasngi buram jong kajing penbena jong utray. Ublay ulah pa yau angel Gabriel. Banra kubor sa Maria tesuti. Bahkan sa punkun, bahkan sa kaya ukun. Barun solong ubah kraw, bat sa en sa khod u Jesu ukun jong
bah kli tam. Te wangel ulawan ra ka khobor ha kamaria. Syapang ka jingwan long brio jong u Jisu hasla perthei. Ubadei unong panem jong ka perthei. Deleng ba ka jing pediang jong kamaria. Ka jing long pas ngurit bar ka jing long bakloi jong ka. Ban pediang ka khobor bawan ra wangel Gabriel. Kabla penong ka ban long kababidor ban long ka kemi jong ublei. Bat kalah ku ngu bat kale ya ka mon jong ublei ha ka jing jong ka. Ukun jong ublei u Jisu Kris ulawan long brio hangni asla perthei langba kamaria. Bat langba ka jing long bakloi jong ka jing pediang jong ka u Jisu ulawan hasla perthei. Bat rojuan song sa ha kino jungi iwei pe iwei. Ha ka jing jungi ru ko men ko para ngidon kam ban le ikamon jong ublei barabor kumbale kamaria thesuti. Kane sngi burom kapen kan mau ya kajinon kam jungi iwei pe iwei. Banjai le ikamon jong ublei om ya kamon lojong. Namar kumba kamarek ong kumno kane kelak ban long. Hendrei wangel ong wat siap ting. Umen sim bakut un seka sengewe pi. Wat siap ting. Ne ha bakut ko ong hakmi ngolong ka skri try. Ai kan longa kumba mela ong. Ublei utip khamba ke ka babha na ka banta jungi. Kumba u Jisu ka Maria bar u Joseph kile i kamon jung ublei kumjuro mangi ngide ban le kumju. Ngidon kam ban sungu ya ublei kumba le ka Maria ka baka sungu ya ublei ha ka jing jong ka. Kadap berbor daga jing sungu daga jing ai tilut ha ublei. Ngidon kam ban sungu ya ublei na ka banta ka jing it ba ka jing isne jung u. Ba daga jing it ba ka jing isne ba klamput jung u. Ulawan kenang syakane ka perthei ban pen mingi iwei pe iwei. Man la uwei pa uwei nangi la thau hakadur jong ublei. But da ka baptisma ngila klalong ki khun jong ublei. Namar kata ngim dei ban pen tho bria ya ka jing long khun blei jungi. Da ka ba ngile ki kam ki basniu lane ngile ki kam ki pop ki sang baro. Ngidan kam long ki atyar ki basnurit hakikti jong utrai kumale kamaria. Ban ailat ya ujusu ban jong sa ha kredno jungi kumbale kamaria. Bat ngin ong barabor hooj ya ublei ha ka jing jungi. Hakikam ki jam jungi bangile man kasi kan mau barabor ya ublei. Namar dei ublei balong katulong jong ka jing jungi. Nginan kamru ban pet ya kanuksa babha jong kamaria. Kabadap da ka jinget bas kem ha ublei. Kasyanya berka ai tilut berka ngu kaku ngu ya ublei ha ka jing jong ka. Da ka jing ku ngu jong ka ya ublei mangi iwei pe iwei ngayo ya unong pen jong ka perthei. Watla kaya kendu sibun ba ki jing jing jenjar hendrei ka ai tilut ya ta ki jing ha utrai. Bat utrai usong usa rangkar berka. Bat ukrishan neka wirab lam neka. Wat pedeng ke jing sibun ba ke jing ba maka kaya kendu. Berkumba klaong hoot klak pediang ya kebor jo angel hadu bukut kale sisai ka mon jung ublei. Kumta ko men ko para. Ha kani ka ayom len. Nginile katlak karyai. Ban kiar ki ba pensusi ya ublei. Ban kiar na ki kam ki basniu baro hendrei ngin penbun ki kam ki ba bah. Da ka ba ngiwan sajan ka sya kayu kres bakuai. Ngin pule ka ye ka tin jung ublei. Ngin le ki kam ki ba bah. Ki kam ki ba ublei usu bah. Bat ukwa ngi iwe pe iwe mangidi ban le haba ngile ikamon ko jung u. Ngidan kam man ikar pang ya une u Jisu ukun jung ublei. Ubawan long brio hang ne slaw perthei ban pan mengi. Bat ngidan kam ro ban ye ya ki para brio kumba ublei lo thau kerpang ngi iwe pe iwe. Ko men ko para utra Jisu Kris ngidwai hakane ka mas bakhuj na ka banta kane ka jingi ban ye ya ublei ni kong ban kan mau barabor yo ban chania
teli telan hu wada preng ke jing ek jing jar mau unsa shimti pura ngi mau unsa shan bor ngi mau unsa rap ngi bat kumjuro ngin pan ke jing sa lam jong kamara thisti bukhoi kan ya sa lam na ka bata chungi kan ya sa lam na ka ta jing em chungi kan ya sa lam nam ta yin ki sam chungi ene ro yo Jesus Christ Junam lai junam amen. nginyang in pla ka jing jong ki apostol nga ngej How how play ba ram bor bor non thar opening ba khando Baro Jesus Christ ukun ba mapreju utrai juni ya blok punam simbo khoi ya blakhan kumara tisti balai sala binyo po pontius platus kasar pnayu ulia bate pyo ulia siya agusni balai bi panikya Lucky Shubdan Shon Shimon Uday Pabram Boparo Nanta Wan Parmishar Imakibaya Angit Nam Simbukud Aklang Tribukud Ajung Slow Bukud Ajung Kipop Ajmi Parkado Badachim Bomchkud Amen. Lai spa prapuah. Lai spa prapuah. Tudwai ko para bagajeng kenyal junga bajong pi kanlong kebapedeng hun hau blei ukpa brombor baro To try pring jing knya dik ti jong pi la kata knya uram kedeng jong jing to ringi pat kabalang bu jong baro koi tu subha ko blei brombor baro man pediang kajing terwa jong kabalang jong me kenang ba maka kebatip kajing sedang jong ka ha kajing wan long do jong kun bala khamar we jong me kan yo ban kemen ban rakhe buro me jing maya jong u ha kane kasni kraw dau Chris utrai jungi Amen. utrai undon ringkat bat pi Kabat piro. tu kenti wila kido nut Interior ki shall try. tu kini aingu yo utrai uble jungi Kashong hok bat kadai. da chisha kalong kabasong hok bat kabadai kadai ti jungi bat kajing pen em yangi haman la kapor bat kajaka pan aingu yame ku kan rat ku kpa bokhun ku blei bran bor bat bom jukut lengba utrai jungi u Jesu Christ namarda ka jinget ka thei suti kalio sngau na ulong lam kubor na beneng ba da ka jingka serngeu ka bor jung men sim ba khuj ya u Chris en kha ha pedeng jong ki brio bat na ka banta jong ki ha ka kpo batlem jong ka
kelapun ya dah kajing it kenang ba ya kajing kular hakikun Israel en pendep bad ya kajing kremen jungi jaj ben riu en pen urlong ha kerukom ba la syampang leng ba jeng ka krahun jung ke anyal ka mani kajing krau jung me berkasat kemana khamat jung me junom ngi kerpat ya me tu ai ba ki sur jungi kinya solang bat ka jongki ha ka we ka sur jong ka jing ro kat ba ngi pan bana Bagus, utrayu bleki pai, neng perdesa wadah gaburam jong me. Osana, Osana, turwayu blesha jong. Osana, yu bleju no. Da shisha menang ubakut ko try katame jung kajing kuj baro namar kata ngi kerpat me tu pen kuj pen kentang yakni kajing terwa jungi da ka ba phai sim jong me kum ko jer halor jung ki ba ken kila long yangi kalmet berkasnam jung try jungi u Jesu Christ hakapor bladi no yu badala kamon ngubha ulap dieng kajing sha stom ula shim yu kupu bad da ka ba angu yame ulah kedia yu bad ulah ai lak senran uong tu shim batu bam na kane pi baro namar kane kelong kemet junga ya ke ben IT na ke benta jong pi haju gerukom endalaya bam ulah shim mi ka kuri badda ka ba angu biang yame ulah ai ka halak senran uong tu shim batudi na kane pi baro namar kane kelong ka kuri jong ka snam junga jong ka jutang bathamai berbom jukut ya ka ben pen mi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop tu le ya kane ban kan ma yanga kajing maya jong kajing et Katasin bagi bam yude uku bagi diragade kakuri ngipen draga jing yak jong mikutrai tatadu namar kata ngi kipapen bantai kajing yap berkajing ipad jungu ngi terwa hame ko try ya ukpu jung kajing im badika kuri jung kajing pen im ngi da aingu aidem namar melanya wengi kipabit banyang akhmat jung me bar ban chakri yame da kabas ngurit ngi kerpat me bangi kibayo banta kamet bekasnam ukris nginlong kipapen yatli kawai da omen sim bokuat tukan mau ko try ka balang jung me ke bala priang hasatlak ka perthai batu panjanaya ka haga jing iet rengkat bru Francis ukpa bukhu jungi uwil bat marwen u bishop jungi bat baro keleng do tukan mau lemru yaki himmen ki para shenrang bat kenthai ki balio thia dak bakrmen ya ka jing mi pat badya baro ke bala klarno haga jing isne jung me tu pediang yaki sha ka jing shai ka khamat jung me tu isneingi baro ngi kerpat me barengkat bat kamara thisti bokhuj kakmi jung ublei u Joseph bokhuj u kurim jungka
ki apostol bukhuj bat baro ki rukhuj ki bla pensubhai me pateng la pateng ngin long ki babit ban yok bantalem ha ka jing imbam jukut bat bangin yo yaro bat penon bro me da ukun jung me u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u kan long hame ublei upa pronbor ha ka jing long kawai jung men sim bakhuj barok ka burom bat ka jing yaro junom la junom. Amen. Kumbala hukum mengi da nong panem berkumbala hikai ngi da khtin blai ngi not ban ong ku kpa jungi uba beneng kalong bakhuj teng jume kan wan ki ma jume kalong kamon jume akakndo kumba beneng tuai ngi mata jumbam jungi pala kasni batu ma pengi krem kam jungi kumba ngi rima pele snyi ngi wadela mengi sha jingpen shoy andre de pla jungi na kabasnyo tu pelajangi ngi kerpar ko trai da ka jing sniu baro ha ka jing sebun jume tu ai jing suk jing san ha kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin laj barabor na ka pop bargen yo jing ya da na ka jing janjar baro kat bang idang ap khmi lenti ya ka jing kremen ba khuj bar ka jing wan pat junong pen em jungi u Jesu Christ. Namar ka jume kalong kahima ka jume ka bor ka brom junom la junom. Kutra Yesus Christ me belong ki apostol jume kajing suk nga api kajing suk junga nga ai hapi wat pet ki pop jungi henre ya kajing nget jung ka balang jume bat ha kajing sebun jume tu ai haka ya kajing suk berkajing atli kawai katkum kamon jume mame pe em berbasan syar junom la junom. Amen. Kajing suk utrai kandon berabo ringkat bat pi Tanggabat piru. Tunya terwai kedak kajeng suk iwei ha iwei pat. Go kunlang brojong play me bagi doki pop ka birthday to sel sene yangi go kunlang brojong play me bagi doki pop ka birthday Hakmi ukun nombrol jung ublei hakmi ubekit no ekipop jung pertei sukitoi kibalakot jaga jing khawai jung ukun lang brot. Berat namlau bersangkap memanrung pepejing juga resong petang ketin berkesim juga kesekiahi.
ngan jong amelong jing shan jong amelong sha jai na me ngasim sha jai na me ngan we ngamane ya me bad ngai ya me Jisu ko blei jong Jisu ko lok jong ba jing sniu kin ker ba jing pen shoy kin shur do kren ma mengan shur do da ma mengan tur ngamane ya me bad ngai ya Sungu ime ku Jisu na kamata kamet kasna mo jume. Jisu ime nama milawan cika pertai bagi em yang ingwe piwe. Jisu Jisu shisha me. Milang oble jungi, milang osiem jungi, milang kendra jungi. Dia lembaga jiku menjadi ku jume. Mangi ilaban trei berkata, ilaban nyaj banyan, ilaban le ikam kijai. Dia lembaga jingdon rengkat ke jume, hasenda jungi mana ke klimat, mana ke por. Jisu piye, yaro eme, ibram bram eme, imane eme, isumu eme, nyaj tilut ame, ya kecing di jar baro, bilong. Ngadon rengkat bat pi hidup nawai no ke pertai, shisha, ngedon rengkat bat ni mana ke por. Kam tam ha kayu kuris bukul Jisu haleluya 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 Kohomen ko para da kajing kemen bai kajing kremen tungine shim lang ya kene jing duai snem juli arjar arpusan ko kupa bah beneng tuai jinge junmi ahangi hau kun jume Jisu Kris uhmen jungi bat batli ding jong kajing ispun kan klang hai kednu jungi daw mensim bukut kan kersiu biang hangi ya kajing kremen belakerku na kabanta kajing ban lung kima jume tuai bagajing jume kan pen kladur yangi sya kenung lur lengkha bam juchong khat ban bet iksembai jung ko gospel tuai bagitu iksembai ken pen kladur na syapo ya gajat pen brio badi ka perthai mariang baro kowe ha kajing kmi lenti badi kena ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai andai ki bor jung boman laweng no kaburom jung me kenting shain junom tuai ba kajing jung jubili kan kresiu biang hangi ki pilgrim jong kajing kremen ya kajing anglut ya kitiar jing kan show habneng ai ba kata kaju kajing kan pensepiang ya kajing kemen berjing sub jung suspa jungi setelah kepertai jame ko ble jungi ubala kerku junom kan long kaburom berkajing ro junom amen Kupa jungi Uba bening kelong bukui kerteng jume kan wan ki ma jume kelong keman jume haka kendo kumba bening tuai ngi menta jeng bam jungi bala kasni batu ma pengi keringkang jungi kumba ngri ma bikbeles ni wengi wadala mengi sha jeng pinshoy dan rejo pelajingi na kebasniu amen Kublai kumaria kepada pecnge utrai bapala kuy pan play thai balak rukui so po jong pa Jisu kumaria bukui tukmi jong ble tukwan ta chungi ginong pop menta propor chinyap chungi amen Kaburam hau pa brokun brom sim bukui kumba kelong ningkung kumju menta propor sinoma amen tungin ya duai tupen scam po jungi ya kejing maya jung kejinget basisha ngi kerpat kutrai kenang ba mangi kiba pla
Bauta yau balapun dekat hesuti, ulong ublei basisha, berubriu basisha. Ngin la ban yo lengba kabor, jong kajing ipat bapan im jung u. Ban poi syakajing kemen bom jukut, dau Kris utrai jungi, Amen. utrai undon ringka bat pi, Kabat piru. ublei bernombuar bro anggur kuya pi, ukpa, barukun, baru mensim bakun, Amen. kilit suk gamas kalawai. Isango yaule. Bar ars pasan punyo. Gaburam hau pa baru kun mensim bukuit. Lama menikong jum tar baru jenama. Amen. Enero yutra Jesus Christ. Jenama. Amen.